Don ka ktien kaba sngewtynnat bha kaba ong kumne, ba haba ki briew ki kren beiñ ïa phi, kam shym mut ba phi long kumta kumba ki kren ma ki, hynrei pynban ma ki ki long kumta kumba ki kren ma ki. Khublei ïa phi ki paralok baieit jong nga. Ma nga nga dei u Remiangson Bamon, mynta ka sngi ka jingïathuhkhana bad ka jingsneng kaba kongsan eh na ka bynta jong phi. Mynha kane katba nga nang ïaid lynti ha kawei ka khlaw, bad ha kata ka por nga ïohi u don uwei u khlieng u her ha kata ka jaka. Bad katba une u khlieng u dang her kumta, nga ïohi ba ki sim, nga ïohi ba ki syiar ki la tieng ïa une u khlieng, ki la sdang ban buhrieh ïalade na kata ka jingïohi jong u khlieng. Bad ha kum kata ka por nga ïohi ïa kawei ka syiar kaba kdup ïeit ïa ki khun jong ka. Bad une u khlieng u her na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka ban wad ïa ka jingbam na ka bynta jong u. Bad ha kum kata ka por nga ïohi ïa uwei u tyngap uba her ha kata ka jaka. Bad une u tyngap u leit bad u puh ïa uta u khlieng. Bad tang shiphang nga ïohi ba uta u tyngap u la shong halor jong uta u khlieng bad u la puh ïa uta u khlieng na ka khlieh jong u, u puh ïa ki sner jong u bad kumta ter ter. Bad kaei kaba pynphylla ïa nga ha kata ka por ba kat u khlieng uba dei u syiem jong ki sim baroh, kine ki syiar, kine ki sim ki doh baroh ki tieng ïa u khlieng. Kumno une u tyngap u nud ban shong halor jong uta u khlieng ban puh ïa uta u khlieng. Hynrei wat la katta ruh uta u khlieng um shym la leh ei ei ruh em pyrshah ïa une u tyngap. Um shym la puh lane ïaleh pyrshah ïa uta u tyngap. Hynrei pynban nga ïohi ba u khlieng u her kham shajrong bad kham shajrong ha kata ka por, haduh ba la poi sha sahit duh jong ka bneng. Bad ha kum kata ka por nga ïohi ba une u tyngap u her noh shapoh, namar um nud shuh ban shah ïa kata ka jingjrong kaba uta u khlieng u don. Bad ki paralok jong nga ha kata ka por baroh ki ïaroh ïa uta u tyngap ba u beh ïa uta u khlieng. Hynrei tang ma nga marwei uba ïeng na ka liang jong uta u khlieng. Bad nga ong ïa kita ki paralok jong nga ha kata ka por, em, u khlieng um shym leh pyrshah ïa u tyngap. Namar ka jinglong jong u khlieng ka long kaba pher bha. U khlieng um ju pynïap kulmar ïa kino kino ki mrad khlem ka jingthmu. U pynïap ïa ki sim ki doh, u pynïap ïa ki mrad ki mreng, namar ba u thngan ban bam ïa ki. Hynrei haba u tyngap u shong halor jong u khlieng, u khlieng um shym la leh ei ei ruh em pyrshah jong uta u tyngap, hynrei u her kham shajrong bad kham shajrong, haduh ba ka la poi kata ka pud ba une u tyngap um lah shuh ban shah ïa kata ka jingjrong jong kata ka jingher jong uta u khlieng. Bad ha kaba khatduh um banse u hap ban keiñ noh bad u leit phai noh sha la ka jong ka jaka. Bad u khlieng u her kham shajrong bad kham shajrong haduh ba uta u tyngap um lah shuh ban kot ban puh ïa u. Mynta pynsyriem ïa lade bad ka jingim jong ngi, kaei ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jinglong jong u khlieng bad une u tyngap. Une u khlieng u dei ma phi, u dei ma nga. Phi i ha ka jingim jong ngi ngin kynduh shibun jait ki briew. Don ki briew kiba ïaroh ïa ngi, don ki briew kiba beiñ ïa ngi. Bad khamtam eh haba phi la sdang ban ïoh ïa ka nam ïa ka burom, haba phi la sdang ban ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim jong phi, hangta kin wan ki tyngap ban puh ïa ka jingim jong phi. Hynrei to ngin shim ïa ka nuksa jong une u khlieng. Une u khlieng um shym la ïaleh pyrshah ïa une u tyngap. Hooid ngi tip ba lada u khlieng u kwah da kaba suk u lah ban pynïap ïa une u tyngap, hynrei em, um shym la leh kumta. Hynrei pynban u her kham shajrong, kham shajrong, haduh ba u tyngap um lah shuh ban shah ïa kata ka jingjrong jong kata ka sahit bneng. Bad ha kaba khatduh u hap ban leit phai sha la ka jong ka jaka. Kumjuh ruh ha ka jingim jong ngi, lada ki don ki briew kiba kren beiñ ïa ngi, lada ki don ki briew kiba shun, kiba bishni ïa ngi, ngim donkam ban ïaleh pyrshah ïa ki. Shim ïa ka nuksa jong u khlieng, her kham shajrong bad kham shajrong ha ka jingim jong phi. Lada phi ïohi ba ki briew ki kren beiñ ïa phi, ki briew ki bishni ïa phi, ki shun ïa phi, phim dei ban ïaleh pyrshah ïa ki. Phim dei ban pynphai ktien ïa kita ki briew kiba bishni, ïa kita ki briew kiba kren beiñ ïa phi. Hynrei pynban trei shitom ha ka jingim jong phi ban kiew kham halor, kham halor bad kham halor, haduh ba la poi u pud ba kita ki tyngap kiba kren beiñ ïa phi, ha kaba khatduh ma ki hin, ma ki hi kin ïaroh ïa phi. Kajuh ka jia ha ka jingim jong ki khynnah skul. Bun sien ki khynnah kiba stad ki shah ïa kata ka jingshah kren beiñ, ki shah ïa kata ka jingshun, ka jingbishni jong kita ki briew kiba bieit. Namar bun sien ka jia ha ka jingim jong ngi ba lada ki briew kim lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, ki sdang ban beiñ, ki sdang ban kynnoh ïa ngi. Da ka jingthmu ba ki lah ban pynhiar kyrdan ïa ngi ha kata ka kyrdan ba ki don ma ki. Hynrei ngan ong ïa phi, to shim ïa kata ka jinglong jong u khlieng. Ignore ïa kita kiei kiei baroh kiba kren beiñ ïa phi, kiba shun, kiba bishni ïa phi ha ka jingim jong phi. Ïaid bad to ïaid, to trei bad to trei ïa la ka jong ka kam jong phi. Bun ki ban sa ong ïa phi, phin leh aïu ban trei shitom? Namar lada phi trei shitom katno katno ruh kan ym myntoi ei ei ruh em. Hynrei ngan ong ïa phi, wat ym sngap ïa kata ka jingkren jong ki, wat ym sngap ïa kata ka jingpynshoi jong ki, wat ym sngap ïa kata ka jingpuh jong kata ka tyngap ha ka khlieh jong uta u khlieng. Hynrei to long phi kum uta u khlieng uba ïeng skhem ha la ka jong ka nongrim bad her kham shajrong bad kham shajrong ha ka jingim jong phi. Bad phin ïohi ha kawei ka sngi kita ki juh ki tyngap kiba beiñ, kiba khoh ïa phi, kiba kynnoh ïa phi, kiba shun, kiba bishni ïa phi, kita hi kin ïaroh ïa phi. Wat ym sngap ïa ka jingkren, ïa ka jingkynnoh jong ki briew. Namar kito ki briew kiba beiñ, kiba kynnoh ïa phi, kiba shun, kiba bishni ïa phi, ki long kum kito ki briew kiba leit ha ïew, ki kylli hato une u soh u long uba thiang. Pynban haba ki ïoh ïa uta u soh ki shim da ka mluh ban bam ïa uta u soh. Kynmaw ïa kane ki paralok baieit jong nga, ngim dei ban ïaleh pyrshah ïa kita kiba kren beiñ, ïa kita kiba kren khoh, ïa kita kiba shun, ïa kita kiba bishni ïa ngi. Hynrei pynban ngi dei ban pyni da ka kam jong ngi, da kaba her kham shajrong bad kham shajrong. Na kata ka daw bunsien nga ju ong ïa phi, ryngkat bad ka jingkyrkhu jong U Trai Kynrad na jrong, ka jingkyrshan jong kiba ha ïing ha sem jong phi, ryngkat bad ka jingtrei shitom jong phi, im ïa kata ka jingim, leh ïa kata ka kam ba phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong kiwei. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye, stay blessed.